Lieng Suiñ jong ka Embraer ka Bthei na Azerbaijan sha Russia kala Bthei no minta kasni hajan ka Nongba aktau ka badon ha Kazakhstan ha ka ba ladon hriu po Ngut ki Nongleit Nongwan bat san Ngut ki Nongtrei ha ka te ka Lieng Suiñ kat kum ka jingya thu ki bor pinya na Kazakh la ong ba ar po Ngut ki la lait im ka tanat emergency ka Kazakhstan ka ya thu na ha ka kerbo ba ki bor pelip ding ki la ban tem ya ka ding balala ban palait im ya Ngut ki kena ki bala sha sumar ha ka hospital ka badan hajan la yo ru ban sei ya ki met yap jong ki bala klat no bat ki bor penya Lieng Suiñ Azerbaijan ki la thu ba ka te ka Lieng Suiñ Embraer iwei kendai not ka badan ya u number JR pra ar saulai ka badang her na Baku sha Grozny ka nongba Czechia ka Russia Henry kala hab ban hiar kirki kumba lai kilometer na aktau ha Kazakhstan